Ngi ïeng hangne ba la pynlong long India ïa ngi ha u snem 1948. Bad ka jingpynlong long India ïa ngi nga kwah ban ïa tip shai baroh khoit kiba don hangne, khamtam ki samla kiba dang khie, ba ka jingpynlong long India ïa ngi ka dei ka jingpynlong da ka bor, ym dei da ka mon ka jong ngi. Ngan ïathuh ïa phi khyndiat, ha u snem 1947, ha 9 tarik u August, ka sorkar India bad ki Syiem, kata ka Federation of Khasi States, bad ki Syiem kylleng kylleng jong ka Bri Hynñiewtrep, ki soi ïa kata ka dulir ba ki ong kata ka Standstill Agreement, kaba ai bor ïa ki Syiem jong ki hima bapher bapher, ai por ïa ki 2 snem ba kin rai la kin ïasoh bad ka India ne kin pyrkhat da kumwei pat. Hynrei tang hapoh katto katne bnai hadien jong kata ka jingïasoi ïa ka Standstill Agreement, ka sorkar India ka la phah soi pat jubor ïa kata ka Instrument of Accession ha kita ki Syiem Khasi na kawei ka hima sha kawei pat. Bad kata ka jingshah soi jong ki, jingphah soi jong ki ka long lyngba ka ktang suloi. Te ngi lah ban ong hangne ba la pynlong long India ïa ngi da ka bor, ym dei da ka mon ka jong ngi. Bad ha kajuh ka por ruh ba kham sngewsih ka long ba ïa kata ka Instrument of Accession ba ka sorkar India ka phah soi jubor ha ki Syiem, ïa kata ruh kam treh ban burom, kam treh ban peit, kam treh ban pynurlong ïa kita ki jingïateh kyndon ha kata ka Instrument of Accession. 1947, ha ka por ba ka don ka partition hapdeng ka India bad ka Pakistan, da ki hajar, da ki phew hajar ngut la pynrung ïa ki dkhar napoh Bangladesh hangtei hapoh jylla Tripura. Kaba ngi tip mynta ba ka jylla Tripura ki rit paid, ki trai ri trai muluk la long ki rit paid. Ha u snem 1952, ka sorkar India ka la pyntreikam ïa kata ka aiñ ek jakor, ka AFSPA, hangne hapoh ka thaiñ Shatei Lam Mihngi hi baroh kawei, ka ban thombor ïa kata ka jingïaleh pyrshah jong ki riewlum, ban ïaleh pyrshah ïa kata ka sorkar India, ba kim kwah ba ka sorkar India kan wan ban leh donbor ïa ki. 1966, ka sorkar India ka la ther bom pyrshah ïa kawei ka jaka hapoh shatan Shatei Lam Mihngi, kata ka Mizoram, kaba ong ka Mizo Hills ha kito ki por, kam pat ïoh la ka jong ka jylla. Ka la ther bom ha ka 5 tarik u March 1966, lyngba ka Air Force jong ka sorkar India. Kam pat ju don kano kano ka ri ka ban ther bom ïa ki briew la ka jong ka ri. Lada kim kheiñ, lada ki kheiñ ba ki dei la kajuh ka ri, kajuh ki briew, balei hap ban pynther bom na kawei ka por sha kawei pat? Ka sorkar India ym tang kata, hynrei ka la pynbun ruh ïa ki bor shipai ha ka thaiñ Shatei Lam Mihngi hi baroh kawei. Bad tang ha ka jylla jong ngi, kumba ngi i ka jubab ba 5000 acre ka jaka tang ha ki shipai, nai pat ïakheiñ ki BSF, nai pat ïakheiñ ki CRP, nai pat ïakheiñ kiwei paramilitary forces. Hynrei tang shipai, ki army bad ki air force, hangne hapoh ka jylla jong ngi ki don ka jaka kumba 5000 acre. Kaei kata ka sorkar India ka ban ong ba ngi hap ban sngewkmen ba ngi dei hapoh ri India? Ki jingdawa jong ngi ban ïada ïa la jong ka jaitbynriew rit paid, ka jaitbynriew kaba long trai ri trai muluk, haduh mynta ka India kam pat pynurlong. Ka jingdawa ka ILP ba la palat ïa ka 30 snem mynta, ka sorkar India kam pat ai. Ka jingdawa ban pynrung ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit ba phra jong ka riti synshar jong ka India, haduh mynta kim pat pynrung. Hynrei kaei kaba ki ai ngi ka long kata ka CAA ne ka CAB, ka ban kynthup lut ïa ki Khar Bangla, lada ki dei ki Hindu, ba kan wan ban buhai shnong, ban pynlong ïa ki ki nong India ha ka thaiñ Shatei Lam Mihngi baroh kawei bad kiwei pat ki bynta jong ri India. Kane hi ka dei ka mat kiba la ïakren naduh mynshuwa, kiba ngi la pyrshah na kawei ka por sha kawei pat. Bad haduh mynta ka sorkar India ka dang sngap kumman, kam pat weng hi ruh ïa kane ka mat. Kine dei ki jingshah ñiewbeiñ, ki jingshah leh shiliang jong ngi kum ka jaitbynriew trai ri trai muluk, kiba long ki jaitbynriew ba shitroh lada ïa nujor bad kita ki jaitbynriew hangtei hapoh ri thor, hangtei hapoh ri India hi baroh kawei. Te kum ka jaitbynriew ngi hap ban sngewthuh, ngi hap ban kylla thiah kylla dem, ngi hap ban pynshong nongrim ïa kano kano kaba ngi leh, ïa kano kano kaba ngi rai.